kublay fiboro. Na ka gospel kat kum Yohanes kalanong ka ba the kat balay. Haba ka wine kalalutno ka kumiyo Jisu kalong ho kimdon wine shoot. But hakane ka singi jong ka jingkawai jong kini arngot hakana. Ladon bun brio bawan. Bun bala syakot. But napdeng kini bar khait pet tang ka kumiyo Jisu me benang jongi ka Maria kalai ka jingdon kam jongane ka ing kasan. Natrai bun kiwi don ba tip trai ne don bam tip don ba comment trai o don ba kanai ki rai tang ka Maria kalai ba kejingnya jongki but kala le ye ban iarap yeki pet ku himen ko para bin kat bangi dang pon kre na banda ka singi borom jong ka Maria kane kawe ka rukom le jong me beneng jongi ngide ban sutu de tang ban sutu ngide ban parsyang ruban bud ya kane ga nuksa mangi hak jingim jongi ka baman ka singi ngi bun brio ngi wan ngi let ngi wan ngi bat ngi try teng teng ngi ru jingdon kam jong kiwen ringim jule ne teng i tambang i puni hakma jengki bangi klam i o am tip ani bapli kumne kumtai mo ni tip kumna balong arsap pre hangne napdeng kitu ibri bora waki apostle ro ne Jisu ni tip unsale tamba u klam le delade shuaba kakmi jungu kalawan ban ong yo pen hakane ka por corona lockdown firu pila tip don bon kibi gibri kiba don kam ke jingarap jingi ya ngitip ngitieng tingim laban yarap ngindeban mi ngihap ko ngolot ki SOP jong ke sarkar re pala dia kene kade ngideru bandon kene ka mansim isne mansim sutu mansim ban yarap kene ka long nuksa pai me beneng yaingi sakawingi hengne kamaria klam let ban khodi ki apostol mare se jai ki parmarjan pan kendiat pan kalyang kendiat ke wain aban dajeng ki kamaria kalatip mano balaban yarap mano balaban let kalatip tang ukon jang ka ulaban le gene kam pula ba unsale pinsa yi te mangiru ni hap sutu bat ni hap yarap ekiwiru ba hangnokin mare mano ban yarap eki